Don bun ki baong badeu saheb Thomas Jones ubahikai ban syekyat yang iki kasi haki puar hendai haka baulawan sine cerilum kasi. Henry hakene ke video ngan bu ke cinggili. Hato dei shisha saheb Thomas Jones ubalong missionary ubalahikai ban syekyat yaki kasi. Namar bun ki bamtep bha yakene ke jing shisha ki ong badeu saheb Thomas Jones. Kumta hakene ke video tunginya page binya halor kene ke jing batai haka bangala shim ye kene ke jing batai ru da ka ba banrap na ke jing tho ka jong wei nong tho khasi iba ss majao ibalong wei ni ki nong tho kwan ibala tho shibun ki kot khasi haka ba ilawat binya ya kene ka phang haba ye dai baka kam shetya lane berkata ka san kian balong balahikai do Thomas Jones bun na se ki wei ru kin penram yo Thomas Jones Henry na ka daw ka jing bom tip ye ke jing shisha hakene ke video tonginya phai kindian kumno kata ka jing ong baka don ka jing hikai shetya no Thomas Jones hato ka dei ka ba shisha ne ka bom shisha snga bhaya ka nang ba phin sngotu but u Thomas Jones u hikai ni ya kene ka benta kat kum ka jing tho jong ss majao ye thu kum ni Usaheb Thomas Jones dei satia unong sedang ne unong seng ye ka jing shetya hari kasi Namar ki longshwa manshwa kila dep nang lupa ban shetya Slam ba da ki spa ber ki hajar snam hashwa ba udoli wan kiu shikini ke rilum kasi jongi Lane shwa ba Usaheb Thomas Jones wan poi harilum kasi Namar kalong hi ka rukom baya ka kayat laju penlej ha ka nyam ka rukom ukun kasi kumta kladon slam ba nadu bampat wan Usaheb Thomas Jones nadu bampat wan ki missionary kumta ka kayat ha ne rilum kasi kladep dan namar baka dei ka wei ka benta ka bala penlej ha ka nyam ka rukom ukun kasi kara kladep dan lepa kayat kayat hiar ha ka ba pendan kambha ha ka jingle nyam bat pendep rukom kasi Klem kini ki jingle niam kin omlong ki bapura. La judan ru ka yat rong kum ka jing ai singo pha bania di hadin baladap ka bathang ka bapen khoi ye ka met unong yam. La da don sa ka yat rot ka yat thnam ka jingdi ki baklan bakhwar ki pen bo ai lamwer bat pen sniu shibon ye unong di. Don sa ka yat thang snam balamang kerpang bat bu snam lenter da ki yingri thlen laong ban yo ID ye ki do ki nong be nong ne ki nong be shono ban penslor ban penshong shit ye ki Henry hashwa ban wan udoli don pat tang ka wei ka kiyat na ki te ki kiyat bangalajer bat kata kalong kayat put ka ne kayat dekhar la ne kayat khar ka baki ong hapo ka bri unyo tren dai ye ka ne kayat put ka ba Thomas Jones hikai ban shet ban san ha ka rukom ka ba thamai bat ka babhatam kayat put ka kelalong kata ka bagi khat ka kitin nong wei ka distal liqual ka ban ningkong hari kasi imat ya kene ka kerteng put ka la penuan na ka kerteng wood ka jong kinong Russia kinong like kensau ki sngo kumba u Jones u kenno ya ka put ka lada phiyo ban pule ya ka got ka bala tho do Dr. H Lengdo ha ka got ka ba ai kerteng kanyam kasi ulam power jingmut dakumne kakiyat kabaki penlej hakine ki niam ki rukom baro kalong kayat hiar kabaki shna na ukhaw omdei kayat putka ki khasi ki dang nang ban shet yegene kayat putka dang menta katto katne spa snam hakapor bala 1.0 Usaheb Thomas Jones kumta haba phai shigene kayat putka hakine ki spa snam ki bala lej no na du bawan Thomas Jones kasiat jingmut bet shaki sngi ki jong Thomas Jones umta ki riu start ber ki riu perkhat jongi ki de ban thot ban wat ban thwet ban ti bha ya ka ne ka benta om te ban shupen ki pentuaj aki wa ki ba dem ong uba ss majau u badai unang tha ki ba yo jing hi kai ya ka ne ka buit thmai ban shet ban san ya ka ne ka yat put ka ne ka yat khar ka ba ki ong dei tang ka long ying jong utang daloi ka ying jong u amon sing jat dekhar ki bana like kan sau lembat ki wei pat de ka ne ka ja ha ki tu ki snam ka praspa sapo a sapo lai ompat don kristan ha ki te ki bor baro ki bla sha kai ha Thomas Jones kim de ki kristan don dau ye ki tu ki long ying ban khang shit yan
Kapan iru baka rukam perkhat jong uneu missionary kalong positif kumbaong hakakdin nong way. Lasanya kayat potka kumbala pen iboy da Jones da kabasu pejar pentuit penkelaum tang na kajenhau. Haga jingyo i kejong Thomas Jones baka ne kayat potka akan kambha kamkoi kamsngur banya barok ki way pakikiat belajo pendengkam haukun kasih kara. Kenang ba ukun kasih kara un light neki aka bakam sniu un pendengkam no da kane kayat potka kenang bakan kamkoi ha kabadi yaka kan kam don ru ka jingyada na kata ka kwai ke khya bat yakane kayat potka la ban ong da ka basu pujar tang da ka jinhau ban penlong bat kalong khoi kalong kum ka filter la ban ong bat kata ka jingmu Thomas Jones kan kata ya ka met jong ubreu bat ka weru de ban pedam yo utia da kan ne ka rukom le se kan kampen mentoi ru ye ki nong kamai ka ji jong ki trairi nong shet kwa baki kiat trairi pat kintu jai no kene kalong ka bha temen jong ka kolsol khasi bakwa Thomas Jones nang taru uyo isu baka jingshet kiat hari khasi ka dei da ukhau tang khendiat na ukrai haka jing perkhat Thomas Jones ya ukhau bam jaw dei ban shet kiat don jingma ayure kumta uhikai bayaka kiat putka dei ban shet da uphan jinta kumbalasannya ka vodka kinong Russia bat ban distill bhaya ka da kum neken on khate no ye ka jing penlut vodka ya ukhau ubangi dei ban bam dei namar ka ne ka dawru bala penslur ye ki briu jongri war khamtam ye ka shnong la kensau ban rep phan jinta lane ka jing hikai Thomas Jones ka saiso ne ementa dang hab ban ya bishal binya bat ya pensyong pelapha Henry haba bishari ya kene ke jing hikai Thomas Jones ban sandur ya ka kiat vodka lane ka kiat vodka na uphan jinta menta dan uweru ubale kumta kene ke jing hikai ke jong Thomas Jones kala du no Henry ka bani ka basa ke dei be ka kiat ka bashet ka bladap nang lepa da ukon kasih kara hashwa bu Thomas Jones unpoi walau Thomas Jones uladep ban hikai ye kene ke yat vodka Henry kum missionary pat halakan nongrim la ban yabat ketilang bat kijing sniu ki bami naga jingdi bu ai ye ka kiat kum kayat khaw kabakum kane ulaya shem marmet apo riwar jantia kesnam kat praspa sapo ar namar kata ula kren shlul shphanga jing sniu jong ka kiat men bau yalap ye ka gospel haki ban yathu baka kiat kalong ka basniu na kata banja thai le se uhikai ye ki daga ne ka yat putka ban chule na uphan shet jinta bat pijaru tang daga jinhau kan long ko ka bala dab ban filter le se kan khuai bat kan kta ru ye ka met jung ubriu Henry minta pat don ki basngo baga ne ka jingle Jones kalong ka bayeng persha ka weye ka wepan haki than dau ki upen I ka jing sniu jong ka ya ka bahalat kan sau uhikai ban shet yak putka Kejingkeli nang ne kami da kumno sya on pen ya bersyam lang ya kini ar halor kene kejingkeli ngamdon kam na se ban ong ai ite kimat pusan barok balabu babladab yatu lapiang bak kalalong kejubang namar kumpa kalong menta ka kiat putka ka bakwa Thomas Jones ban pijal tang da kasep na uphan jinta menta kamdan hang ne harilum ka si jongi Neka badon ka don beka yat kau dan neka kiat ka bapedam da utiat ka bala penpu ai lamwir ka bapun kulumari ka ying ka sam ka jing tumu sahab Thomas Jones ka bal ong ye ka ne lalong ba thik na ka benta ban suja that abatrai bakta bat la ka bandi ru ye ka da ka bapja na ka neka jinhau kan kham khoi bat kan long ru ka bayadai ka kwai ke khia jong ubriu kata le se la shai ngam don kam ban batai Badia kene baro la shim balawan ra lang na jingtho jong SS majau badru kumju na ke jingtho jong kanyam khasi kulai shibun